Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ha kini ke session balade ngala persyang ban pinwan dur yapi ya ke jingya pher jung shinrang bat kende ha ke jinglong jungki ha ke rukam im jungki bat ngas auto lese pilastang ban puson jiliu ya kene ka benda kadwanang puson jiliu pinsas tang ban yoi bale ngedon jingya pher jingmod hakinga sen jongi bale bon sin kayalam yangi shaka jingya kajia hapadeng jongi ko himman ko para bon sin bale ngedon jingya kajia bad ka jingya phe jingmod hakinga sen jongi namar utrai ubale ula penyaso arngut ki badon laka jongka jinglo minda ka jingkwa jongu jisu kalong lempa ka jingkongu ya ka sur jongu pindup nang treshitom ban light luit no naka jingya per kumjuru banya burong no ya ka jingya per jong uwaya uway pa haba utenga ustang ban burom ya ka jingya per ka badon ka jinglong ka badon ha ka kende ka tenga jombi pinang le kumbale ujis haka ju ka dor haba ka tenga kadang burom ya ka jingya per badon hawo shinrang bad stang ban kindi burom ya ka jingya per jongo da ka jingit bad ka jingsnawar ka mensiam hangta ublay un stang ban le kamperla haki inga sem jumpi ko himen ko para nginang ye beteng ya kene ka jing poson ha kene ka sngi ngan sa persya ban peni happy ha ka no ka dur pila ban penpa shushu ya ka jingit ka jumpi haki inga sem habanga poson ngala yokin mau yaga shitti baningong jongo Petrus bakoi ubala hikai shaikadar shapanga akor kaba utenga bat katenga kabade bandon ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi nganum pule baro lada pila ko aban pule pila ban pule naka shitti baningong jongo Petrus kalinong kabalai ive hado pram Henrengan shim katukan ni gede kot ban shoban puson hakane ka kelipma kaktino bela ka kum ka sara kabala kongo buram iau Abraham da ka bakot kenra iau pilong ki kun ki ti jongka lada pile ya ka bade bad pim shepti ya kano ka jingkol mar pigi rembaru pide banim tibriu tible bad laki tengah le don burom ya kakande bakalong kajai batolot Henry kaba yo pateng kumju kumapi ya kajinga jongka jingim lada pile kumda omdone ye kaban penvit ya ki jingdawai jompi ko himan ko para kene ka ketin ka kran shai kadar ba utrayu bele utran na kayin kasem ya kane ka akor kasara kalaburam yau Abraham haba kasara kalaburam yau Abraham uble ula penkan tam shushu yau Abraham haba Abraham ula yo ya ka jinkan dam bad ka nam ka buram kasara ru ka delang bad baro ka buram kajinka menjongu Abraham kalongru ya kajinka menjonga Sarah kajingjop jongu Abraham kalongru ya kajingjop jonga Sarah haba ke inga sem kilong ke bayatali dakane kajingmod hangda baro kajingjop baro kajinkamen baro kajingsuk kansalong kajong baro jongki inga sem renggat badupa renggat bad kekemi renggat bad kikut minda kadon ke jimma habun ki inga sem nama upa upersyang banjob halor kakemi ka persyang banjob halor upa bad kikun ki persyang banjob halor kimi kipa hato kala bandon jingkemen hakum kita ki inga sem ngangis kem kan mi ya ka jingya kolmar penban hakum kita ki inga sem ko himmen ko para haka jingya de jongi don ive irem bad ive job haka inga sem haka jingi ka jongi
Baro kat ki badon haki ingasem kilong ki bajau lada don ive na kane ki ingasen jongi balong barem kane kade ke jingrem jongi baro tentang hake jingya keren tentang don ki jingya per jingmod ha padeng uppa utenga bad katenga baro arngut ki peni bohor bad ki persang male ayu ki persang ban pendrem no ia ive dakatine dakikam lada rem maka pila rem mapiru uppa lada rem mau pila rem mapiru ko kemi pide ben ngautu yakane lada job mau piru pila job te kumno ngi khaban penya trailam yakane ngi de ben ngautu na kata ka daw ngala peni yapi ya ka jinglong jong shinrang ba jinglong jong ga kande but kawe ka benta ka ba ki shinrang bon sin kin ngautu nama ulang ubadon bor kumbangala ang ushinrang ulang ubadon kadar bor upentrai kam ya ka bor jongo baro bad haba upentrai kam hak daga jingi dia ka bor jongo ka kende kanang yo buram kanang yo jingi napi nama ka tinu bele ka kran shai kada ka kende kalam ka batolot lese ka tolot da ka tin ka telej lese ka kam palat ka tolot ha kamet lese pi ushinrang pila bankit spa kilo kau shisundon henre ke kinde lese kala bankit lese laipo kilo kane ke dege jinya per pimla ban kemelendi kubatrai manga kade bentre kala don la ke jong kasa haki inga sem bentre lese pimla bentre kubatrai maka nagada gadau pite pi klein bentre halika pi klein bentre ha ka kano ka kambini kano kampila ban kamai henre pitolot bentre hayi lada pai pi banyat ying pin sepin kul marbe lese bam pai pi ban sai jain don ki lam remba don ki shinrang ki ba sai jain ru henre nga ong bon sin habang ille ye ki kam ki bang impat mlin kan sesnang ban pentingit biang kan sesnang ban sniu biang bon sin kalongkomi kadon laka jong gasap ka kende kadon laka jong gasap ban shat jing shat ban kling tiar ban sumari kiying ban leko ya kiying ban kro ya kikon ban penjem ya kikun ke badang iam henre lada pi ramba kumbang la ong hakene ke session balade lada pi ra ya kikulong ba yam bon sin pendang shu kum no ban kro namarkin senang yam palat ban ya ka ba menshua henre pi don kam ban ngabutu kane kade ke jinya per jompi arngut kumno pila ban pelong ya kene ke jinya per jompi arngut sha ka jingjo kane kalong ka sap ka ba pide ban pintre kam haki ingase kane kawan lemba ka jing snawatu lemba ka jingi lemba ka jing ile buram markelia bonsin habakut ya kane ka benda pin sa pinjot pinban ya ka long ing long sem tinaga tagada ka tino bela ka kren shai kada tolong ba kloy ban buram tolong ka ba kloy ban snawatu tolong ka ba kloy ban pendem hakamat iwe pa ko himen ko para kawe pat ka benda ka ba bonsin ni kensting bonsin utenga bat katenga ki kensting ya ki kambarit baria kabalong shisha ya ka jingle bakardor haki ingase tendeng o shinrang bade kende kim padon kata ka mensiam shumudor ngako banong ya gane hatto piaro ibe pa haba utenga wan trai shitom na kalengkam ne na ka jaka trai jongo haba ola kamai na ga benda ki ingasem hato pikum ka kami pikum ka kalongkomi hato pishai yaro yawo pi trai shitom katne na ga benda ki ingasem ngamla ban sikulia ia pi nama ngayo i hadukat no pi i dia ki ingasem hadukat no pi i dia ki kun kiti bad pikran ba iawo hadukat no un kemen haka donut kemen siam jongo ponsin haka jakaban keren iaro iawo tengah pin keren kumno bale bislam pidon batno pilodon chawai pa ke kentai lese uni uppa udang trai shitam haba ki we pati remba ke lalle pai lese ulatre shashi khanda lese unio kamai kam kindia henre pi parte
pilate umpija hakata ka jingin da ka ba kren kor ya ke tin uns no kum no ula long ubri ba bhashisha henre ya ka jing tarais new jumpy kala pen plat no ya ka jingi pishu tarais new ya lese ulong ubri ubam je pet kente like no mapi habau uyai sharum shane udang ken mau ukit halo jongu yaka dur jompi yaka jingi jompi haka donu henre pipat haka bashong haying pitarais niu ya bonsin ko himmen ko para ka jing tarais niu ka penjot bon ki longing long se jing tarais niu klem nong rim ka penjot bon ki longing long sem haka ne ka juk ka ba menda kolong ko binga ko ban buha kama jombi ya kane ka jingkerli lada pidon jingi bashisha yawu lada pisngawu tu ba ya utanga jombi pinum don kam ban tarais niu yawu lada ulais sha gogati ne ulais sha shalam lada ulais sha jawai lada ulais sha shilong ulais shano shanoru lada pidon hapadeng jombi ya ka jingi ka banilla kabalate yapi kabakring yapi pinum don kambanting iawu katshaba ulay namar balay when kit halor jangu yapi yaka dor jampi yaka jinkan magi yaka rukam kapi kroyawu yaka rukam pi yaro yawu yaka rukam bapi yaketlang yaka jinkit baro jangki inga sem kalakan sa pelong yaki inga sem balong kabasaiso bunsin katkum ka jinglap jonga habang ngaken dui ke beriu ngas ngap ngatip kam jujia hakane ka dur bonsin kae ka basen shar ya ki inga sem chongi kilong ki bohor jongo baman ka jing tarais niu jing bishni bat ka jing ti utenga uting ya katenga kating ya utenga lese udon bon ki beriu lese utenga ro uting lese haba kakren badno utarais niu lese udon kadon jingya de ayu baduta ubri kumda terte kai ka basin sharingi jingti omde jingi haba ka jingi kastang ban senshar ya ka longing longsem don kano ka daw ban penjot ban ya ka jia tangak tin yaro kinmi tin i kan mi na kishindur jang uppa na kishindur jang kami na kishindur jang kikon kane ka de jingang nod janga na ka benta ka longing longse tolong bakoloi banyaro haba pilap ya ka jimba jang ki partner jampi kane ka long ka bakong san e ha ka jingim jongi pide banang ban kran ba namar bon sin ni ken sting i pa ni kensti ni don kane ke jinglong ban kensti ya ka jing tre shiktem jonki ve hato piaro ki kun jombi haba piui ki kun jombi ki tre shiktom lese kilatom shiki yaro ki lese u baba ula shim ya sinsa padula ula penkut ya ka yin yaro yawu hakamat ki ve lese haba wan ki para longkomi para longgo pa pede banong pip ya ki kon jongi baro kilong ki basmat ki batrai shitong ki bakit kli ala ki inga sem pide ban nang ban yaro ni haban pen kala ya ka rukam jing bonsin ngashai yosno ya ki kimi ki pa haba pi shong lambat ki para longgo pa pi keren ya ki jing tolo jongi kon hakamat wat num keren tat burom ya ki kon jambi hakamat ki marjan marpa habawan ki marjan marpa wat lada ki don jing tolo tu pide benong pe ya ki kon janga baro ki long ki batisni henre haba kim don mano haying pinbe dia ki lada pi dap ya ka jing tuna henre hakamat ki we wat num keren tat burom ya ki kon hapin mele ban keren ya ki tin ba ai mensiam ya ki kon chumudo we kon jambi le school ulang botolot ban pule kon ulay yorsel nang daulam failut ya ki subject wat num le keren kana bat ki paramarjan jambi kot yau kon jambi keren bha yau yaro yau ong yau kon ngatip pilong kon badon shisha ka sap kala ja ayu yapi hake exam ban sovan tertresh tong no kon te ngatrai kum kita ge jingkren kan penba iya ya ka jinglong jogi kon jambi haka juga dur keren bha iya utenga keren bha syapang katenga bonsin ngatip bon gilong kami
kilait lorni persya ya utenga lajong haki marjan marpa. Pin keren kumno syapang utenga utenga jongai nai keren syu syapang jongu ulang ubas niu jinglong pila yo ayu hakaba pi keren tad burom ya utenga jompi hakamat ki marjan ki para longkomi kin selek kumno ki keman ban yo ya kane kubor kin selek ban pin priang syabon ki parlog jongki te uni uba pli habau yesno na ki shindur jongki ve lesekan poiru syaki para rambaru ya kaba pikaran haki para longkami namar ki longkami kinra pado pitip utau briu ulongkum ne kumta unsa yesno na ka shindur jungi para long ramba ya kane kaba pikaran unsno kumno unsno si unsno jaburam hakamat ki para longkpa unsno jaburam hakamat ki para ki longkami ki ba peit sniu yaw kane kade ka da bon sin ka longing longsem ki jot ngidon ki family secret ngaku abano haka fareng family secret omde bandon mano bade bantip light no yaki father yaki bakhalor jompi namar ki father ki bakhalor kinang banbu yaka secret jompi inga sem jompi henry ki marchan jompi kim nang banbu yaka secret jompi inga sem haba pidon jinge tur ki father kran badu father namar ki father ki long ki babu ya ka confessional ya ka secret jong ka jimpla pop jompi kine ki father ki nangru banbu ya ka secret jong ki inga sem haba pidon chinge henry katung ka jinglap jonga buon ki longing long sem ki late kadu ya ki father ne ki bahalor haba ki don ki jinge ki late ningkong madno syaki marjan marpa ki penbreng lot ya ka jinge ke jeng tolot jang ive pa nanda enda la jot ki wan marai ki father minta ka inga sen jonga kala jot bale pimpat wan shawu father haba pela oi ya ka dak ka shin jong ka jing jot bale pila marai ya ki marjan marpa shua ya ki father ya ki bahalo deina ka daga daw ko men ko para ni don ki limit banyarap ya pi lada pila penbriang lut ya kiwe kumnong in yarap ya kelonging longse tina kata daw ka komen ko para tolong bakaloi banwat ya ka jimpa jong ive pa pinam de banlong ka daw ban pinjot ya ka sukka sain jong ki inka sem namar ka jing tolot la jong jompi nanda ngako banong uparu ude ban yaro ya ka kami pide banno haba pioi iya ka kemi ki kon jambi ka traish tom na do minister khadu janmi haba piwan shayi pide banno o pila tai palat minda kasni mo namar pi pe ikikun pila sai jain o pila lebha yakin pila long basmat basting ban tre kumne ngangam la ban le marwe kumne henre pite pimju word pimju nam haba pi traish tom kumneru hadu katno kata ka kemi jompi kemi ki kon jompi kan kemen banyus ngau ya ketin kaba yaro ka hakata ka tin yaro jompi kai kaba pipin pa ngas ngau tu iapi ka tengah jonga ngas ngau tu iapi utengah jonga haba pistang ban kadau ya ka jingle jongki kanang yoshishu nang dang ako ban kali hato hakano ka dur pi kot ya ka tengah jompi kano ka dur ha pi kot ya utengah jompi Hagini gisni shuabangan keren ya kene kapang ngala kele kato kan nongut ki parlog jonga kumno pi keren kot ya ka tengah jompi kumno pi kot ya utengah jompi kidon ke ba ong ko yi lese lada de ki ba ki kumno ki kot ya ki khaying upa ukot ka kemi ka kot ya ki lese kong red kong yi lese kong deng lese don ki tin balingkot pi ong lim kumta ter don kita ki tin kaba kane ka kende kas ngau tenat ban ngap napi upah nama pi utenga pi iyang hakama jongka kung upah pilong upah jongkaru te pide ben peniru ya ka jengir jong upah ya ka pilong utenga jongkaru to pide ben peni ya ka jengir haba pi kot ko yi ne pi kot ya ka kemi kadong ka jengir kaba roi hapo jongka haka juga dur peloro o himmen jongka
te ka kende ka pet na u shinran utenga ya ka jingada ka pet ya pi kumupa ka pet ya pi kumutenga ka pet ya pi kum himmen ki para jonka namar nagavenda jompi kalayino ya ki bi ki pabaro kalayino ya ki himmen ki para baro te pide ban hai lutno ya ka neka jington kam psychology emotional needs ya ka jington kam ha ka jingsno jonka baro te ka jingim jompi kan stang ban roy haka juga do pikum ka kami kamta me ya ke shinrang jongi haka kasi hills uha ban wan bu dia pi uha ban ino ya ke kami ki pa lese bonsin haba wan bu shong bat pi umju don ye ban ra rangkat badu na mar ke kami ki pa ki shupano ya utli bat pi ubapli wan daka shadaka bashania ya ka jingit henre ya ka rukam ba pi kren yahu kap pen talot ka penjaburom piao dese piong kane kade ke ying jonga piwan shong mapi haki ying jonga te pimde ben kren tan burom ya utenga nalor ba dio ye na ying duna bhag ke mi ki pa ki kershan ye ki shinrang ki kon shinrang wat lada ki traishi tomru baro jingim jongu habau de ka por ba u shong kurim pim ju kershan ya u shinrang te bapli wan tilli haying kasem jong katenga lada ka tengah ka stang ban kran bain ya wa ka ne ka dur nangno unyo jingsut pat ka jingi na ka daga daw ko himmen ko para nga kran ya ka ne ka phang pide ban pensngain ya utenga pide ban pensngotu kine kidi ki konjongi kine kide kadek kine baro kide ki jongi pimde ban no ka ying jonga ka spa jonga ki konjonga un snokum no don ye imat umdone ye imat kane kade ka dur pun ki longing longsem kile ya upa jong ki ingasem haba pistang banong kumne kine baro ki de jonga une umdone ye undo jingkarmen pun ki brio ki poisha ka jingdi kiyar bat ka jing penjot yala deru namar jiyo jingi bat ka jingkarshan na ki ingasem te lemba kane ke jingkaren ngako banai yepi kane ka jing penshai lese pitip lupa ye kene lese pila yusno na bon di father bakran hane henre lemba kane ke channel nga yai ban yepi ki longopa tolong ki ba khloi ban penjanai ya ka jingir ka jompi watnum karen tat burom ya upa ka longomi karen ba yawu haba pikot yawu pide ban upa ki kun upa jong ki kun upa jong ki kun lese piong kokpa lese pidon ki tin i ya wo ban kon ngangam tip ha kano ka dur pikon en repetip hi ne lada pin tip bila ban panjingud na ki para long kami kumno pikon ya upa ki kun jompi te kan sanam penba shushu ya ka jingi te ka tin ka ba pikren ka tin ka ba da ka ba pikon ya utenga ne ka tenga kalong ka ba kongsan kalong ka tin siar kaka ingasem kumba ya ko hagar ko ha kaju ka do ki kerukam papikot ya ki kon jompiru mdai ban kot ki kon so snyang ka ba pisno dom kimde ki snyang kimde ki so ki kon jompi tenaga taga daw ko himmen ko para ngidon kam ban penjanai ya ka tin ka tli ha ki ingasem jongi u jakob bakoi ro kran chapang kaktin ka telit hakano ka dur ngide ban penjanai but pen koi ya kaktin ka telit haki ingasem jongi nangta ngako ban ya ibteng banong pidon kampan ya ro ya ki kambarit baria ya baro ki longing longsem ki le kadau ya ki haba pile kumne ngasngautan na haba pile yo ong ya ka kami ngan le shayo ngan sawan kata baje haba ka kami ka le shanoru pide ban nong pide ban panjing mut pide ban ya karen lam pide ban ya kindiu ibe pat dakane ka dur kenapa keingasen kanang bhashushu hapadeng jongi kumjuru ha ka sngi jong ka tengah sngi ka jong ki kon pide ban kinmau pide ban duai lada pilong ki bri badon ke yo ka kot tit no ya ka jingai bari haba pikin mau kane kade ka sngi ka jong ka tengah ne pikin mau kane kade ka sngi dap snem jong ka jingya to jingkan du kurim
pide ban kin mau ya kom kini ke sngi pide ban kin mau ya ka sngi dap jong ke jingkala jong kimi ki pa jompi but habapi stang ban kin mau ya ke sngi ki ba kerpang jong ki kon sngi ka ba kerpang jong ka tengah badu tengah kane kanang te lese pilang baduk palat pemdon ki jain ginne pemdon pisa banti jain ginne yaka namar kas ngautan lese ban yo jain sem lese us ngautan ban yo ke jingai na pi ka kemi te lada pilang baduk syutir no uwe mit katno tengah pe perlut naga benda ban bam kuai te haba dah ke jing trai shitom jompi pistang ban pen krao ya ka sngi burom jong ive pat kanang te ya ka longing longsem haga sngi burom jong i shet bha ya ka jing ta lese lada pe duk bakanaro penyap no we siam nanda sabam lang bat ki kon ongi ki kon ko kon minta ka sngi kade ka sngi burom jong upa de sngi burom jong sngi ka jong sngi te kon kini ki kam kanang te upa un sa kam i dia pi lada ulong uba slem ban wan shaying un sawan kam kloi shay lada ulong uba dikian un sange ban dikian namar un sakin mau hadu katno ka kemi ka yid yanga hagas ngi ka jonga kala shat ya ka jingta baba ka bangas ngotna kum ka longkomi pide ban ngotoro kaya ka jingta ka ba ukam kaya ka jimbam ka ba us ngotnat ban ba te pidon kamru ban shat ya ka jimbam ka ba us ngotnat habaki kun ke sautan nat lese pilang baduk kaka jinduk jompi pinang ban penbang ya ka jimbam jompi haka dukam babi shet barabo daka jingi pen kare bam daka jingi bad num pen kare bam daka batim ya utenga daka batim ya kikon nama ka jimbam ru ka pediang iya ka bor jongga negative energy ya ka bor jongga jingtim jompi haka jimbam kinum kadang yak po lese pisha shibunja nanda pikran sniu pikran dam pik lorni pikran tad burom lese kin kadang yak po jongki henre kampat kadang yak donod jongki nagata kada bon sin ki longgopa ki treshitom henre kimnang ban pen kadang ya ka donod jongki lese kilong ba pen kadang po jongki kon kim ju pen kadang ya ka donod bat ka men siem jongki kon bat kon juru ngakin mau bon kilonging longsem ki treshitom ban penne ya ka dor ka dar jongki inga sem da ka jimba men siem jongki ko kimmen ko para hakenega session kaneka deka jing angnu jonga nagabenta jompi lada pilong ulongome longopa bam ju kran bha ive pa lemba kanega jingai jimod jonga nang puson ya lade ha kano ka dur pilaban pinba namar ngatip ha ka por pialan samla hadukat no pila kran ye kitin kabakro ive pa pikin mau pila kran bun ki kitin yid yaka pila kran bun ki kitin yid yawu bat pila yaro kadba pila yo la pong ya ka jain baba pila yaro itinad ba pila pong ya kane ka patulon ya kane ka sopti minda pimju kraneye haga por ba pi yo yin kong ya ka pila kran pi itinad ba ha kane ka rong ha kane ka jain sem ha kane ka slipper kumda ter pila shait yaro ya ka delam ba kata ka tin yaro kalastang ban yabbi jepi ulastang ban yabbi jepi kala perkat uni uburiu unang ban sumari nga unang ban yarap nga unang ban yaro nga una udon shisha ka sap ban sumari nga mendapat hangno kaja kita kisap jompi baro ko himmen ko para nga ay pi homework wan puson ya ka jingim ka menchua bat menda pila lese pilong kibakam temen haki inga sem pila dap ya ke jubilee jonga jingeto jompi lese pilong ki basustang lese pidon ve kon armut ki kun pidang biang ka por ban penba ya lade ko himen ko para nginduai nagabenta kane ka jingaye ka bautrai un sotese halo jongi ko trai jisu ni yaro yame ni mane yame nagabenta ka longing longsem nagabenta ushinrang nagabenta kinte nagabenta ki kon jonge ingasem menangkar ko kardo ya ki vei pai vei
ko jisu don bon ki jing dona hangi ha ka jimbe jongi menam pen ba shushu menam pen ba shushu kenamba ngindup lang bante ya ki yinga sem ka ba timai ka ba koi o ble ba don bor baro en kar koi o pa bado kon bado men siem ba koi amen